Hagre ke mas buku to ing duai kerpang na kemenda I wan roi ki sharap bayon hapra ki jingpang jingshitom to ing duai ba ubul ayek ki jing kor jing kia med barment si Sunjurwai nomor lai spa lai pentai. ha ka kerteng ukpa badu kon badu men sim bakuin Amen. ka jinga ye jung utrai jung yu Jesus Christ bar ka jinge jung ublai lem bar ka jinge slog jung men sim bakuin kan down ring card bad pi baron ko man ka parabain how Jesus Christ hagre ke men sub kat manglewan hak mar ka duwan jung utrai ban sim da hagne ke mas bakuin daga jinge ke bakrao tung na iti bar ka jing tumo jung hak mar u Jesus tung duwai kerpang na kabenda ki inga sam jongi na kabenda ki mik pa jongi ki kun ti kin man ki para jongi tung duwai kerpang na kabenda baro ki bapang ki basitom ki tu bana po hospital menda ki tu bela panjung duwai nangi ibai ibai tung na iti ki bahar menda hak mar jis bat tung duwai na kabenda jongi tung duwai na kabenda baro ki nong po bakin kala ka bamot barkin wan phai sha utrai tung duwai कितु के बरके गसनी खा जो कि मिंटा कसनी कितु के बले जिंगलाइट कितु के बापिन करना के मिंटा की एग्जाम जो कि ना के मिंटा की इंटरव्यू जो कि तो गन दुआई ना के मिंटा जो कि ई बई बई हागने के पौर कत बंगना गई ती बारो के ने की जिंग तुमो जो कि हक माडू जिसु तो गन आई तिरो ये बारो की पब जो कि दब दक जिंग सोसी के बखराव तो गन कृपाड़ी जिसु मन माप ये बारो की पब जो कि Togen kerpadi uji suman pin kuid ban side kuid ke donor jungi da kasnam jungu. Kana mangala ban shiminda hagane ke mas bakuid da ka donor ka bakuid. Perbeda dap da jing smusi ke bakrau to ngan duai lang nga phla oblei badan bor baro bar happy ko men ko para bangal le pom subon em da jing prakhat da ka tin bada ki kam da jing like let da jing le phla changam da jing le phla changam da jing le phla bakrau e jonga numar ka tha krpadi ka maria bakoit kabaya isa ka thei sotim yaki angel bor gre koit Piko hemen ko para banduai na kabenta jungam how tra you play jungi uplay badan bor baro unis ne yangi badin dalam ap yaki pop jungi uni alam yangi shaka jingi bam chukur Amen. Triken radgo play is
tong ini aduai. Ko blay, ko jingem jengeringet, ko borom jengi bas ngorit, ko jingkamen jengi bahok, tos ngabis na ya ki jeng duai, jengi to ki bakerpa di yame. Ba ya ki to ki bas liang, ya kata ke ba me kular shun, yen pendap barabor na ke jingker hai jome. Da utrai jengi yu Jesu Christ ukon jome, uba imbad sin sharngad bad me, haga jing yelong kabay jongomen simba kuit, ublay junom la junom. Amen. Kajing pula na kikam jong ki apostol. Ha kito kisngi kaktin ublek la nang priang bat nang roy. Ubar na bas bat usaulus pat. Enda kila deb la kakam kilawan pai na Jerusalem. Kila yalam yaki ya uyo anis ya ubala khor ru Markus. Teha kabalang kabaha Antiok ladon kini tulupa bat kinong hikai. Ubar na bas usimon ya ubala khot ubayong. Lucius ubana kirini umanian udukho jengka yung bishar jeng uherot tetak marusaulus kat bagi dang yamane yu utrai berki yasha ajin id umensim makuj ulaong haki topen kerpang na kabenta jonga ya ubar nabas barusaulus na kabenta kakam kabangalamang na kabenta jengki kumta hadin gajing sha ajin id berkajing duai kilabu yala kikti halor jengki bat kilap hano eki kumta habala pa yaki da umensim makuj kila lehiar sha Seleucia bat nang taipat kila shongling shadu Cyprus haba kila poi hasalimis kila yalap ya kaktin ublay hakisine kok jengkiju kaktin jeng utrai So ya ulay. Sambil punyau nama nyau spa sampua. Nyau spa sampua. Ben reo ba
shai kapal tayong utray. Utaw budanga. Ungkanya kajing shai jong kajing. Hallelujah. Utray undon ring card bat pi Ringaman Piro. kajing pule na ka gospel bakuit katkum o Iowanis. Ha katagapor ujis ula pertajam bat ula ong uta ubangait hanga umngait hanga Henry ha uta ubalap ha yanga baruta uba iyoi yanga uyoi ya uta ubalap ha yanga ngalawan kum gajing shai ha kaperthai bakat ubangait hanga unom sa ha ka jingdum kat ubayos ngo ya kiktin janga bat khongu yaki ngahi ngan bishar pendram ya ngam bishar pendram ya naba ngam shimlaban ban bishar pendram ya kaperthai Henry ban penim ya kaperthai uta ubakin tait yanga badubom pediang ya kiktin janga udon ya unong bishar kakten bangala kren kan salong kanong bishar jungu hakasngi bakadu naba ngam shimla kren nalade ukpa ubala phayanga uhi ula ai hanga ya kahukum ayu badaiban ong bat ayu badaiban kren bad ngatip ba kahukum jungu kalong ka jingim bam chukot kumda ya kaba nga kren kumba ukpa ula pha yanga ka gospel jongutrai Tingero ya mego Chris. ko human ka para bayin how Jesus Christ haga gospel mi dagas ngi yos ngo haka tagapor u Jesu ula pertajam bat ula ong uta ubanget hanga umnget hanga Henry ha uta ubala pha yanga baruta ba yoi yanga uyoi ya uta ubala pha yanga yosngo u Jesu ula pertajam haka tagapor u Jesu ula pertajam balai u Jesu ula pertajam ban smotho ngi ban pule gospel jong Yohanes kalong kapakat ar sau pau ter habangi pule ngi yosngo ngi yoi wadda u Jesu ula ayya kibri bara bon telege jingi khai wadda u Jesu ula le bon telege kampla hakmar jong kibri ula pin kodi ge bapang bodla be uksoit wadda hikai kibri haposina ko ula hikai bon kiye wadda u Jesu ula le yakine ki kampla baro kibri klam pediang ya u Jesu kum umasaya kibri klam pediang ya u Jesu kum ukono blai bad kibri klam ngeit hau tagada minindro gele usuna ka gospel ki ju kila wan saudong jung bad kila kili dada melong u kuno blai ong yanga pat penlenga yanga kila ong ya Jesu to minta gasngi yosngo e Jesu ula pertajam namar kibru kelam pediang ya Jesu namar kibru kelam ngeit ba Jesu udai umasaya u kuno blai dena kata gadau Jesu ula pertajam bad ula ong ya kibru gitu gi bab ngeit hanga ki dang ngeit ha ublai berkit terapi ya yosngo ya kektin janga pidang yosngo pidang ngap ya kektin ublai uji su udang ong ya kibri bahra bad kum joro midang yosngo uji su ong ngalaman kum ka jing shai ha ka perthai uji su ong ya kibri bahra ngalaman kum ka jing shai jong ka perthai ha ka perthai namar ublai u yoi ba ki pait jong ublai kidang im ha ka jingdum kidang im ha ka pop ublai ule yoi ba kibri bahra kidang im ha ka pop kidang im ha ka jingdum but ubaman udang sensar halor ke pertai ubaman udang sensar halor ke peribara te ublai wala pha ye ukun ba marwai jungu hakana ke pertai ban penim ya ke pertai ban mandra ya ke jing shai ha ke pertai but ujis ulaban kum ke jing shai ha ke pertai ban beng ya baro ki bor jang jingdum ujis ulaban ha ke jing shai kum ke jing shai jang ha ke pertai ban beng ya ke bor jung baman ke bor jung jingdum Henry kibri kelam ngeit bar kibri kelam pediang ya u komun kepada bayi ha Jesu Christ hato ngi pediang ya u Jesu kum ukunu ble hato ngi pediang ya u Jesu kum umasaya par hato ngi ngeit scam ha u ble hato ngi ibai don kato ga jinget ka bakarau ha u Jesu
ngi barabor ngi ong hoit ngi ngeit hau jisu ngi id yau jisu rada ngi ngeit hau jisu badara ngi id yau jisu ngede ban khongu ya bar ke jingi khai jungu jisu kat ka ba u jisu hikai ngi lang ba ka gospel ngede ban pediam ya kito ke jingi khai jungu baro ha ke jingim jungi bonsin tangda ka sindur ngi ong nga id yau jisu bat ngi nga ngeit hau jisu rada ngi ngeit hau jisu ngede ban khongu ya bar ke jingi khai jungu jisu ha ke jing ngede ban pediam ya bar ke jingi khai jungu jisu ngim ban kintai ya bar kat ka ba u jisu le hikai ngi but dene ke takadau ngi im ha ke jingdum mintaru ngi yoi bon ki ber ki im ha ke jingdum rada ki ban duai rada ki ban yakund bar ki yong kat ka ba nga phai nga yoi jingdum bai kat ka ba nga phai kat sa ba nga phai nga yoi tang ke jingdum ka bor jingdum don ha ke yeng samjanga ka bor jingdum jon ha ke jonga jingdum don ha ke jingem jonga ngam laban yoi ke jing shai bon ki ber ki ban bar ke bale namar ki ngi shu yos ngo ye ke jing khai jung jisu kan rai ngimju khongu ya ke jing khai jung jisu but kim ngimju pediang ya ke to ke jing khai jung jisu ha phogo donor jungi bene ke to kadau ubom ngi ailad ye ubomman ban sen shan har jungi but dene ke to kadau ngi yoi ke bor jung jingdum saudam jungi na ke to kadau ngi yoi ke bor jung jingdum ha ki ing sam jungi ha ke donor jungi ha ke jingim jungi ibai ibai or kum jor jisu ngong yang ibai ibai kito kiba utau bakin tait yanga badu bom pediang ya ketin jonga udon unong besar ujisu nang maham yang minda ka sugilang ba gospel kito ke bakin tait ya ujisu kito ke bom pediang ya ke jingi khai jonga jisu uong udon unong besar hakasnge ke bakadu uble unsa besar yangi uble unsa besar yangi ibai ibai ladang kin tait ya ke jingi khai jonga jisu ladang nom pediang ya bahar ke jingi khai jonga jisu Kamu kepada bayin hau Yesus Kristus hatongi perkat syapang ketogas ni kebakadu hatongi perkat ba ublei un sebesar yangi hakabegas ni bun sinake jingim jingi nginju perkat syapang ketogas ni kebakadu the final judgment day bun sinake jingim jingi imju perkat ba ublei un sebesar yangi kat kumga jingle jungi kat kumga jingle jungi ublei un sebesar yangi hakabegas ni bad ladangi kintai ye jing kai jungi Yesus bad ladangi im kat bangi mon hakana ke pertai ublen sebesar ini pada ublen sepensitom yang ibai kita ngimdeban kain string ya gena gijing kai jungo jisu baro ngimdeban kain string ya kene baro bar ngimdeban khongu kat kaba uji sulih kai ngelang ba gospel ngimdeban pediang ya bahar gijing kai jungo jisu ngimdeban pediang ya ujisu hapo godon jongi ibai bar ngimdeban kintai ya ketok bor jongo jingdum ngimdeban kintai ya ketok bor jongo bomman nak yang kasam jongi ibai kabor jeng boman kabor jeng jingdum kan petno kan mino nangi bar nak hinga samjungi bar nak kamat kapar jingi baro tang radangi pediang ya ukris hapo jongi ibai tang radangi pediang ya ujisu hapo godon namar ujisu ulong jing shai jeng pertai bar enda ujisu wan hapo jongi unsa wengno ya baro ke bor jeng jingdum kamun ka para bayit hau Yesus Kristus agene ke mas bakwait tongin puson bar tongin clear de hatom nga la pediang ya ujisu kum ukhuno blai kum umasaya hatong along ubrio hatong along kabrio kaba pediang ya bharo ke jingi kai jingi jisu haka jingam jingi lane ngishu snap ngishu yosngo ya ke jingi kai jingi jisu but hatongi klet ya ke to ke jingi kai jingi jisu but hato ngi im kat bang imon hato ngilong kiburi kiba im kat bang imon haka jingam jingi im deban im kat bang imon bar im deban kain sting ya ke jing kai jungu jisu barngim deban kintai ya ke jing kai jungu jisu barang ioi bon ki baru ki kintai ya ke jing kai jungu jisu ioi bon ki baru ki kintai ya ujisu ha ke jing junghi beda ke takadau ki io mat ya ka bor jing jingdum ha ke jing junghi im deban kintai ya ke jing kai jungu jisu im deban klet ya ke jing kai jungu jisu tongen pediang ya ke jing kai jungu jisu hapo godor jongi ibai but tongin puson tongin nom klet ba ublei un sabishar yang hakabe gesni ublei un sabishar shisha yang i baro kat kumba jinglei jongi ibai tongin pai sha ublei menda ba tongin kintai ye baro ki pop tongin pediang ya ujisu kum umasaya kum ukhuno blei namar ujisu lawan hakana ke pertai ban penim ya ke pertai ban penim yang i ibai pada ujisu umla ban penim yang i rangim pediang ya u rangim khongu ya u rangi kintai ya u ujisu umla ban le haka jingim jongi hakana ke mas poker kumun ko param tongin pai sha blei bar tongin pan map na ujisu nak menda ki por ngila kintai